Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ha kawai ka jingja mentakas ngi. Kawai ka long yeng ka badan ha kasnong Queen Haribai district klama de ka 40 yeng. Hak ba ki jingdan jing em baro kila ingkhang khai bat kila de pilot ka barawan ra ya ka jingdun nong ka bakraw ya ki tra yeng. Kat kum ka khubor bla ya lum kani ka de ka belaja ha ka por khadwai beji ai men sngi. Hak ba kani ka yeng kla kem ding san badan bok bah kani ka jingja ki hybrid ki badan hapok ka yeng kila lai thao na ka jingman sao bat ki jingja ki basngsi lingba ka jingja da jong blai. Lo ong ru ba ka jingkem ding san jong kani ka yeng ka long ka baklam pai perkhat la shio ibet ya ka jingkiu stat joki thlit ding kat hadu ba ki para marjan ki badan hakati ka jaka kimla shio ban lai ai wat la da kila persang ban tam ka ding ka bala kelang. Henry ban chupet kai da ka jing sngsi bal ka daw tan rai om pala ban tip satya ke ka bala pen long ya kani ka yeng ban shukem ding kan san. Apa jangan kita? Dapur ada begitu ada barang. Ya, syur dah. Kajingja kan ring jungi ai khublei ya kasinong thau ba kalawan ban ya rap lem kajingja kun kasai jungi mo kajja kajing susi ba thang tam kajing sem jungi ba kana kajing mai kundu kajing kum kana kajja kum pat sem menor kana kajing kabalai kajing nadu por jungi mei jungi bat mentai la don kajing dum basa ni kun persa ni kajing kun persa tip kajja por ne khatwe jem nem snge porque set ni set ko yin set ni set ne yin te tip nang no ka lai te nga nong don kham jingai na ka yin ne ngam tip mo tong ba ka de ja ne badan kibun kibru badan ne po jan nelan te kilawan bene rap lem yin sem jingi na khuble ya ka sinong ka thau ka balang nang ta ki we ki projor kham tam e ki ba yin ba sem jingi baro ngai khuble ha ka teng dong tra jisu ba kidon ka mesim ka jingi tip lem ka jingi ya snolem kebangi kumune ka yin kebangi ja ki rap lem kamju ro kumune mo ka de ka jan ki bai senda ong ka yin ine ki lai rap bat ka ja tang ka ngat tang ka ne ka yin te ka ja ka susi de gui we ki yin ki la tang ka Phila ban batai khendiat uti ka dingkeleng bro ka yin ka poi na e ka sedang pat ka jing sedang jo ka ne ka yin kalong ba ki set ding set te ki set ding set te namar ba ki set ka sarak mo ajing set yang serak segi kam thangbun ka ding ne gumno ne te khna tim tip hapor ba kita ka jing jala tip pendit ba ka ding kala kim ding san hapor ba kim ding san te ki mi no samran ke wat bro ki khatle me mono hande kata por don ba kim duna ki bro dan hande jan te kadawan mangi ki rang ba ki bawan ne rap lem ne ka ding kala klam he kala ki bambun ki ding kadawan ne khantam e ka de ing lentang ki ba don hang ne rekam kimla suka yang pelip te khnit sai kebudan hane ka tingki gila ilan pelip sai gitar te khendiat me tu sepang jing tiar gitar nomor ba kate ka ying nadu por jing mei tiar tar sibun ma gitar ying jing don nadu ka jing don jing em jing ying nadu ka siar ka sa nang ta ka pisa nomor kine ga ying jing kibun ma kibun kisenrang kidon hadu nru nyungut kisenrang kita nak jong kejing pelasi ki abu po yeng te kata kejing du jong kejing kam ki kot Islam bade po kejing nang ta ki kot school kejing pom nang ta ki set nang ta ki TV ki pun ma ne kejing ki tiar jong ki ba kelas bun ha kejing don po ne kejing te la ajing khen ta kala bun kumbakan na try kan po ngatrai la
kaduna tam ek romno spolak ane yang nomor ba naduk ki chan naduk korba po yang mai mon dengan mar ki hiat pateng jong jengi te naduk ki chan ki ser gelak nomno gelak spolak tam kalane gelak banduna khnet sat patah ane yang kidon naduk kidon kliang separa kidon nyongut te we kentai ti kun jangar kidon we basak lang ne kan kidon hang ndangut. Okay.